Lehse kiba bun ki pyrkhat ba dei tang ki dukan jong ki bar jylla kiba hap hapoh u puh rusam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council lane kiba hap hapoh ki Scheduled Area kiba donkam ïa ka trading license ban leh ïa ki kam khaïi. Hynrei ki aiñ ki kdew shai ba wat kito ki jaka kiba hap shabar u puh jong ka Khasi Hills Autonomous District Council lane kiba hap ha kita ki European Ward, kine ruh ki donkam ïa ka license ban kyntrei ïa ki kam khaïi. Dei halor kane ka nongrim na ka liang jong ka seng FKJGP ryngkat ka jingïatreilang bad ki bor jong ka Shillong Municipal Board, mynta ka sngi ka 26 tarik u Nailur 2023 ki la leit ban khynra ïa ki dukan kiba don hapoh Keating Road bad kiwei de ki jaka. Ha kane ka jingleit khynra la shem ba bun ki dukan kim biang satia ïa ki kot ki sla khamtam eh ïa ka license khaïi ba kin leh ïa ki kam khaïi ha kane ka jylla Meghalaya. Ha kane ka jingleit jong ka seng ryngkat bad ki bor jong ka municipal la lap ba ki dukan ki bym don ïa ki license khaïi lane ïa ki kot ki sla kiba biang la khang noh ïa ki bad la bthah ïa ki ba ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla. Kane ka jinglap jong ki bor jong ka municipal bad kumjuh ruh jong ka seng FKJGP ka pynpaw shai ba ki bor jong ka municipal kim ju shim khia satia ban leit check lane ban leit peit lane ban leit khynra ïa ki dukan ki bym pynbiang satia ïa ki kot ki sla lane ïa ki license khaïi. Kane ka long ka jingpynpaw na ka liang ki nongïalam jong ka seng FKJGP hadien ka jinglap ïa kane ka jingleit khynra ka jong ki. देखो, इधर में क्या है? क्या महिला है तू? अच्छा, हम लोग घर से लेके आएगा ना हम। जाओ, जाओ, घर लेकर आओ, लेकिन बंद करो। अब कहाँ नहीं मिलेगा, बोलो हमको? क्यों मिलेगा? बंद करो। भैया, आओ, आओ, बाहर से आओ। आओ, बंद करो। इसको अरे, बंद करो। रिन्यू हो गया तो ये तो। रिन्यू तो हम कहाँ रखा? बंद, बंद, खांग, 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 खांग। जाओ, है कि नहीं? है बोला। है कि नहीं? है ही। तो बंद करो। हमारे पास है तो। तो जाओ, लेकर आओ ना। आपका मिलेगा। हम लोग आप डालूम शायद है इसकी इधर। Mynta sngi la lap ka khmat la jong. Plus kata ki na ka liang jong ba, na ka liang authority ki don lang. Te ngi la trei lang, la pyntlun lang ïa kane ka kam. Te ka long kaba jop na bynta jong ngi. Ki point nga tharai ka don ki information ki la ïoh, ngi la wan pura, ka bun hi kiba la khang na kata ka dawai. Te nangne shakhmat ngin ïa met ïa sa uwei, ka long surprise visit. Ïa ba uwei ruh ka long ba ka jingkhang jong ki dukan, i ba ngi wan khram ngi. Ka long ba na ka liang ki dukan kim don kot sla ba biang, ka long ki khang hi. Te mut na ka liang jong ngi, ngi kyrpad ïa u municipal, ka dei ban shim khia halor kane ki license mo. Kita ki business license kiba municipal ka issue. Te kin peit bun nangne, bun ki labour license kim don. Labour license kim don, ki business license ruh kim biang. Te mut, nangne shakhmat mut ngi kyrpad ïa ka department, kum ka municipal, ka dei ban shim khia halor kane ka bynta. Kat phi i kumno dei long ba, i long ba, bor kata ka municipal ka ju pynpaw ba ka don kata ka jingduna pisa, ka jingkyrduh pisa, ïa ka kam kaba dei ban leh lada ka check ba kumne ka lah ba kan generate ka revenue. Kata ka dei kawei ka bynta kaba tang ine i bynta iba ki tyngngoh mo ïa kan. Mut ki bun ki dukan ki bym don ki license. Te kata ka revenue kan duna beit. Bad lada ïa ki kren ba ki da Shillong ba ha municipal. Mut kata ka revenue ka tuni ka duna beit. Khamtam ba dei, khamtam ba dei ta jingkylli na ka liang ba bok. So ba nga shu ïahap kata namar ngi ju ïohsngew haba ngi phai sha ka, ïa ka Shillong Municipal Board, naba kan pynbiang ïa ka umbam ka umdih, ki street lights lane kino kino ki jingdonkam kiba ïadei bad ka hap ka jurisdiction kaba ka peit ma ka. Ïohsngew ba ka ju ud beit na ka por sha ka por ba kam ju don pisa namar kynduh ba ka dei na Covid. Hynrei pat kane ka pynlong kaei kaei kaba lehse kaban pynïoh ka revenue ïa ka department ba ki lah ba lehse kine namar katkum ka terms and condition hapoh ka Shillong Municipal Board ngi i ba kano kano ki establishment kiba seng lane kiba pynïeng khlem da ïoh ïa ka license na ka Shillong Municipal Board kin hap ban siew ïa ka fine kaba 50 tyngka shi sngi. Te lada ka municipal lehse na ka snem sha ka snem ka wan ban check ïa kine ki business license, kane kan pynlong kaei kaei kaban wanrah ka revenue ïa ka department bad ka state baroh kawei. Ha ka jingkhram ka sngi dei ki don ki dukan dei kiba ki khram renew ïa ka license ka jong ki naduh snem ïa ka jinglap. Katkum ka jinglap ngi bun bah ki dukan kiba ki renew naduh snem 2010, hynrei ki register naduh 2010, hynrei pat ki kham renew shuh haduh une u snem ba mynta. Bad ngi i katkum ka terms and condition hapoh municipal board, ngi i ka lehse ka buh tang i fine barit ba kaba ki buh ïa kita ba kham renew, ki buh tang 500 tyngka ha ka shi snem. Ngi lah ban ong ba kine ki bar jylla kiba kamai hangne, kiba plie dukan hangne, ka mut ki plie be-aiñ, ki trei be-aiñ, ne kumno? Hooid, ki lehse kine ki bar jylla kiba wan shane lehse ki plie be-aiñ, lehse kyntu ruh na ka liang ka dei ka kamram ka jong ngi kum ka seng kaba peit ïa ka bha ka miat jong ka jaitbynriew. Te ba ngin wan lang ba ngin check bad ngi la na ka liang ka Malki Circle ruh, ngi don lang hangne na president secretary bad lehse na ka liang ka jong ki. Shuwa ba ngin wan shane ngi i ba ki la thoh, ki la ai da ka jingthoh sha i CEO bad na i CEO i la bthah ïa ki officer ki jong i ba kin wan lang ïa kane ka joint inspection. Bad hangne ka sngi ngi sngew ba ka long kaei kaei kaba jop kaba ngi la lap shai kita ka jingdukok ha kane kaba kine ki dukan ki dei ban renew ïa ki license lane ki don ruh kiba run illegally ïa kine ki dukan. Te sa kawei ma, ong ïa ka encroachment. Tang kwah ba kren ba ka jingwan jong ngi hangne ka sngi ka long ba